Kawai na ka club ka Bapau jang ka jila, ka Shillong Lajong Football Club, haswa bakan Aireng haka quarter final jang ka Duran Cup, ka badai kawai na ka lumpung yali kai ka balarim tam haka doba Asia, banong haka arpuai tarik mentau benai, persya ya ka East Bengal FC, ha JN Stadium Shillong. Haka jinga kendu bat kilat pathai kubor ha Shillong Press Club haka jan mit jang ka khat kendai tarik, uba Sabor Sana, uba long u nong aiktin jang ka club, Ulong bana kaliang ka club kadap da kajing sngok kemen ka bakraw haba kilayo ban poi shadu ka te ka thong. Ka club ka pan paru ya kajing sngok kemen ka bakraw ya kajing kershan ratba jong kipat ba ka jalla bat kala kenturu ya kipat ba bakin wan ban a ya kajing kershan ya ka club ba kanang poi shushu shaka thong bat shaka jing job. Pan paru kajing ai kublai piki press bang ka por ka bala kam slam dia Kelayo penerlang haganeka por ban ship haganeka jing pathai ke ba kubor ke ba klub ran ban pha ting soman ban pau jing ai kulei sakti baro kemudian kong ke ba ngikwa ban pau haganeka jamit kelong ya ka sarkar ka ba hagajing ship kya ka jongka ngilayo ban sakhi ya kawai na ki tournament ki barim hapo kaduba Asia ya kabalala barra hagenika nomba kaba ngi mangi makumjo ki ba kibril to ki jala ibar kawai ki kibril ki ba setelah bahaya ni jila dai football tikuta ada klub ke jingre klub ke jingle sitom klub ke jing sukhen ni ka sarkar ni sutu ba ke tournament ke namla hamwan hagenika nomba kumbangi ban sakhi nanta Gisoro na kablay ya ki nongkershan jong ka Shillong Lajong Football Club ki bahagi ki lain tili ki jingila kai buladak ki lalong ni po Jen Complex ya ka ba nila yo ban jong ni garteli ban le ron ru bat ka FC Goa gi ka jing kershan ka ba nado ka mersem ya ki naki pai ba baro ki lon jingai nando Jainte Hills wan Nagoro Hills ni gi wan Markumjo na rin buhay na po Isas Hill, Markumjo na Wakewood District ba nilai ya kajing dol kajol ki Markersan jadi ke klub ka ba yale ya ka Duran Cup. Bagmenta na kajing Kersan Markumjo na kajing ya traitenge jo ka klub hibar ka we nila poy banket yung so da ka bawan haka kerdan menungkong haka group stage lane kajing kaya king point. Tingso na kulay sika di ino Kersan jong ka Shillong Lajong Football Club ki ba layo ban Kersan kini ki laiteli ki game ki ba ladep ban imla ban klub na power gajing snowmo nam taki coaching staff ni jongi hapo gajing alam gajong Jose Carlos ya ka ba kilay trisitom man laga kilman lagi ya gajing trisitom gajong ki ba ki player ka layo ban ai ya ka jingas no ilang ban kini ki coaching staff ni jongi badai na tagadao ni suto ba kini tim kalong kumba kalong menta tementa anda harus ngilapoi pat siya ka quarter final kaban salong hak arpoi tarik kabamut hagani ka sini balang kamanwan kani ka tim kabangin second hak quarter final kani ka East Bengal ban kani ka tim ka ba ni tim ya ka kung kawai na ki tim ki baklan ki warat ba tam hapo kani ka ri jongi ba kini kani ka tim kani ka club ka na po ka ISL mangiran po ka I-League tika mangiran kam hagani ka sinjam ka bansawan mentagalong bagi dayawen di pat ba jong kani ka jala ka jongi bakin wan man Kersan hagani ka arpoi tarik ka balong ka sibalang haga por nyew beje ya ka ba wala pedeng ka ji kendo ka bagi suto ni kendo ya ka tim ka bihamal bulong ni ka ji klan jong ka ngit skem ba kalong ka ji la kai ka bitanan daga bagi pat ba ki ban Kersan